laring i ki khna samla ki ba job hagari ke ji kalong ga jinglong bri bangi peng be ki ni kno be ki ni muat ke ka da ba ki hi nga ngam nge bu toy khun sama jongi job hang tai lenda ka don ka da ba kala ba long ga jing esting na ka yin ka sem ni feel ni yin ki rim pe yin jing ki trot am te ka don em ka sneng phone ka krau phone na ki di sim ki ba mata lana ka duna ka long tu mi ka long pa ban pen he ban pen san pi ki ni ti ko ki khun sama ji kin ti nim la ba nong bu shin rang khasi bo long ban tra nga ju ong pin shem nang nu ko shin rang khasi ya ka par fe bro ko wei na yen ka kami umi thli ulek establish yen ko ba lok na yen ya lok ubu school ki ko upin thiet kali upin kap sahabang kum to shin rang na ka par